Ka annual sports meet arhajar arpuar, bala pelong da ka Sakhit Christian Secondary School jong ka balang Presbyterian Umtrai, kalapoi siya kabakot, ha ka ba UMDC ka mauhati uba Charles Marngar, ulalong ukongsan. Ha ketika Slam hikai jing start, amtang ban ai jing nang jing start yaki kena, Henry ka donru ya ka thong ban hikai syaki kena, kumno bakin yo kilan met, bat ka balong ru ka wei na ki benta, ban yo ya ka kot ka kia. Lasa hilang ha ka jing Pynwai no ya ketika sports meet, da ka jing don u headmaster ba H Damblong, ki teman basan, ba kentup yo teman basan GS Pangcho, teman basan EW Lingdo, teman basan LD Lingdo, bat teman basan O Matlai, ringkat ubak daminot seliang presiden kemauhati BCC. La pensyet pensyngany ru da ki jing ruai bat ki jing syat, jong ki kena skul. Ngakwa menong yiphi nganam shimi gopor ngakwa ban keren kendiat akan digesngi. Ngadap da jing sukumen sisya ban yadon akan digesngi ban penhap perda lane ban aten ni akan closing ceremony jong ke annual sport meet ke jong phi. Sukumen maha ban kendo wat phi kublai pun ya ka match pass ke jong phi bat ngangit ba pinang le bahan nang ni sekmat. Mo hagi jing persyang jong phi na kesnem ngangit ba pinang le bahan ka drill ke jong phi ka match drill ke ba pelate ban le mantan kublai pun ikna school ke be ngai ina do mane phi shong khop kita gi kna gi bayang setero so baha ban shong khop kwa ban kerni e phi kendiat habangawan hang ni ngam kwa ban persebei ikitien jing sneng jing kraw nak mata jong phi baro ki kna school ka jing nang jing start ka de bodon kam hado ta ta ngaso komen ba ka Sakhit mo ka balang ka sponsoring bedi kadon ka jing yu i jangai bat senge ka de school kadon ka jing ong jong ka Chinese proverb kong if you are planning for a year so rise. If you are planning for a decade, plant trees. If you are planning for a lifetime, educate people.